March Brang! Em slem! Em slem! Em slem! Ka Central Executive Committee jong ka Khasi Students Union mynta ka sngi Palei ka 7 tarik Nohprah 2023 ka la kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 29 jong u Late Bull N Lyngdoh uba dei u President ba saw jong ka KSU. Ha kane ka sngi kynmaw burom ïa une u nongïalam ka KSU la don ryngkat ka para trai u Late Bah Bull, ka Kong Hana Lyngdoh, kaba la pynlong ka jingbuh syntiew na ka ïing ka sem jong u, bud sa ka jingbuh syntiew na ki nongïalam ka KSU, ki unit bad ki circle ka KSU ha u Motdur Sahnam kaba don ha Malki. Na ka liang u General Secretary ka KSU, u samla Donald Thabah, haba kren ha kane ka jingïalang kynmaw ïa une u nongïalam, u la pynkynmaw ba bun ki shnong ki dong Khasi, ki jan kylla long ki shnong Nepali kum ka Mawlai, Mawprem, Nongmynsong, hynrei dei tad ka jingïakhun u Bah Bull. U la ong, kam pher ba wat lada kita ki briew jong ka sorkar kim ithuh ïa une u rangbah uba la shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ai ba kita ki para doh para snam ne ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep kin ithuh ïa u kum u nongïalam ban len lade. U la ong, nalor ki nongshun ka jaitbynriew, ki don ki kruiñ jong ka jaitbynriew, ki long kita ki nonglilam ka jaitbynriew ban ïa bishni, ban peit mat dong, kiba pyndonkam ban thaw ki khana lamler ban kynnoh laiphew jait ïa ki nongïalam ka KSU. Ka ïing ka sem ka jong i Kong Hana Lyngdoh ka la pynmih ïa uwei u riewshlur jong ka jaitbynriew, u Bah Bull Lyngdoh. Ngan bynrap ïa kata, ngan ong ba ka jaitbynriew hi baroh kawei ka sngew sarong ba ka la pynmih ïa u Bah Bull N Lyngdoh. Mynnin ka sngi ngi na ka liang ka media unit jong ka KSU ka la pynmih i jingthoh iba lyngkot shaphang ka jingïaid lynti bad ka jingim bad kumjuh ruh ka jingïakhun ka jong u Bah Bull bad ki dkhot jong ka KSU ha kito ki por kiba mynshuwa. Bad ki don ki dur ruh ba ki la phah, te nga la buh hapoh ka WhatsApp status jong nga ïa ka dur jong u Bah Bull N Lyngdoh ryngkat bad khyndiat khynsoit i jingthoh. Bad nga sngewkyndit thret haba ki don katto katne ngut ki rangbah napoh jylla Assam kiba dei ki nongkitkam jong ka All Assam Students Union, ki la comment bad ki la ong ba, ki la thoh ba, "He is a leader unmatched till today." Kaba mut u dei u nongïalam uba ym don ba lah ban ïanujor haduh mynta. Kaba mut ba ka jinglen lade, ka jingaiti bad ka nam jong u Bah Bull Lyngdoh kam kut tang ha u pud u sam jong ka Bri u Hynñiewtrep. Hynrei baroh kawei ka thaiñ shatei lam mihngi ki ithuh bad ki kwah ban long kum u Bah Bull N Lyngdoh. Bad baroh kawei ka ri India bad baroh kawei ka pyrthei ki tip kaei kaba u leh u Bah Bull. Hooid, kiba bun ki bym dei na ka jaitbynriew ka jong ngi ki kynthoh laiphew jait laiphew rukom, ki kynnoh ym tang ïa u Bah Bull, hynrei ïa baroh ki nongïalam jong ka KSU bad ïa baroh ki dkhot jong ka KSU. Ki kynnoh ba ngi leh donbor, ki kynnoh ba ngi long communal, ki kynnoh ba ngi long racist. Hynrei ngi kiba don hangne ha la ka jong ka khyndew ka shyiap ngi tip bha kaei kaba ngi leh, kaei kaba u Bah Bull u leh. Sngewsih ba ym dei tang ki bym dei Khasi kiba kynthoh ïa ki nongïalam jong ka KSU bad ïa ka KSU hi baroh kawei. Hynrei ki don nalor ki nongshun jong ka jaitbynriew, ki don ki kruiñ jong ka jaitbynriew kiba la long kita ki nonglilam jong ka jaitbynriew, kiba la pyndonkam ïa ka jinglong jong ka jaitbynriew ka jong ngi ban ïa bishni, ban ïa woh dong, ban peit mat dong iwei iwei. Ki pyndonkam da kiba ki shna da kita ki khana lamler ban kynnoh kiba laiphew jait ki laiphew rukom ïa ki nongïalam jong ka KSU, naduh ka body jong i Bah Michael Syiem, ka body jong i Bah Paul, kumta ter ter ka body jong i Bah Daniel bad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Ka jingthmu, ka objective ka jong ki hi kam dei namar ba ki sngewkhia ïa ka jaitbynriew lane ba ki sngewkhia ba ka KSU ka long kum kata ka ding pynkiang ïa kata ka development ne ïa kata ka roi ka kiew. Hynrei ka jingthmu ka jong ki hi, kumba ki ong ha ka ktien phareng, kata ka phareng, ka ulterior motive ka jong ki ka dei beit ba kin ïoh ban pynhun ïa kine ki mynder ri kiba la thong ïa ki da ki spah tyngka. Ngan ong ïa phi para doh para snam, para dkhot ba don hangne, ba ka KSU mynta la 45 snem ka la shakri ïa ka jaitbynriew bad kam pat ju don ha ka khep, ha kano kano ka khep jong kine ki 45 snem ba ka KSU kan shet kylla lane kan kynran dien ha na ka bynta ka daw bah jong ka ri bad ka jaitbynriew. Lada dei ba ka KSU ka long kumta mynshuwa, lada dei ba u Bah Bul u bakla mynshuwa, lada dei ba u Bah Michael bakla mynshuwa, lada dei ba u Bah Banshan bakla mynshuwa, Bah Samuel, Bah Daniel ki bakla mynshuwa, ka mut ka KSU ka la duh jait hi naduh mynno. Namar ngan ong nga ïa phi ba lada dei ba ka bakla ka KSU mynshuwa, nga mynshuwa nga nang khynnah, ngam rat da join KSU hi. Bad ma phi ruh, lada phi i ba ki nongïalam ki bakla, phim rat da join hi ïa ka KSU. Kaei kaba pynlong ïa ngi ba ngin rung ha ka KSU, ka daw ka long namar ba ngi ïohi ba ngi dei tang ka jaitbynriew kaba rit paid, kaba don tang 15 lak hangne hapoh snieh pyrthei. Bad la ker tawiar ïa ngi, la ker pyllun ïa ngi da ki jaitbynriew kiba heh paid, kiba don da ki 16 klur, kiba 10 klur, kiba 6 klur, kiba 3 klur, bad kumta ter ter. Bad lada ma ki ki wan tang shi pawa hangne hapoh ri jong ngi, ngi la jah lypa, ngi la duh jait, ngi la long kita ki minorities. Bad ha kata ka por ngin duh ïa ki economical power, ngin duh ïa kane ka riti synshar kaba la seng da u longshuwa manshuwa, ngin duh ïa ka political power, bad ngin shah thombor, ngin shah leh ba heh kumba shah leh kiwei ki jaitbynriew pat kum ha jylla Tripura bad ha jylla Assam. Long ïa ngi ban don ha ka KSU, ba long katba long, jia katba jia, da ngi rit paid katba rit paid, hynrei ka mynsiem ka jong ngi ka long kaba rhem ban ïaleh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad nga nud ban ong ha khmat jong phi baroh ba ki ju kren kiwei ki jaitbynriew ki ong ba dei tang ka KSU kaba lah shisha ban ïakhun ïa kata ka illegal immigration. Hooid, ngim pat lah 100 na ka 100, hynrei ngan ong ïa phi ba ka jingïaleh lane kata ka movement lane kata ka revolution kam dei kaba kut tang hapoh shi sngi. Ym pat ju don kata ka jingïaleh, ka jingïakhih, ka revolution kaba tang shi sngi lane wat tang shi snem ruh ba phin dep. Lada phi peit ka jingïakhih jong ki Naga, mynta ki ong ka dei the longest armed revolution hapoh ka pyrthei. Ha kaba ka jingïakhih ka jong ki ka la kot la jan ïa ka 70, 80 snem. Bad ngan ong ïa phi ba ki briew ki ong ba ka KSU lano lano ruh kam lah shuh ban ïoh ïa ki jingdawa. Hynrei ngan ong ïa phi kumba nga la kren mynne ba ka revolution kam dei tang shi sngi ar sngi, hynrei ka revolution ka lah ban bteng ruh da ki spah snem. Bad kumno pat de ban ïai pynneh ba kata ka jingïakhun ka revolution kan neh da ki spah snem, kata ka shong ha nga ha phi iwei pa iwei ba ngin don kata ka integrity, kata ka principle, ka discipline, bad kata ka jinglen lade, ka jingshlur ba ngin ïeng ban ïakhun ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ki jingtynjuh kiba har rukom ki wan, ki lah ban wan da ka jingthombor, da ka jingkem, da ka jingbom jingtied ïa phi da ki bor jong ka aiñ. Ki lah ban wan ruh da ka jingkynthoh, da ka jingshah berbih ha kiwei pat, kumba nga ong, ha ki kruiñ. Hynrei ngan ong ïa phi, hapdeng kita kiei kiei baroh, lada dei da ka bor met lane da ka bor jabieng, ha ka thma hi ngim dei ban liem, ngim dei ban kynran pyndem tdong. Hynrei ngi dei ban ïeng rangbah ba ngin ïakhun doh ïap doh im beit kumba la leh u Bah Bul N Lyngdoh. Ngan ong ïa phi ba ha ka por ba ïakhih pyrshah ïa ki Khar Nepali ha u snem 1987, bad ka jingïakhih pyrshah ban wanrah ïa ka lynti rel hangne ha jylla jong ngi ha u snem 1989, u Bah Bul N Lyngdoh u la shah torture, u la shah bom, u la shah tied ha kiba bun rukom, u la shah pynshitom, u la shah pynsaja ha ki bor ka aiñ, tad haduh ba ka met jong u ka la khrew, ba ka met jong u kam lah shuh ban kyrda. U la im ha ka jingim kaba jynjar, hynrei um sngew ei ei, namar kaei kaba u la leh pat de ka la wanrah ïa ka jingshngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew. Shibun tylli ki shnong Khasi kiba la dei ban kylla ki shnong Nepali, kum ki shnong Mawlai, Mawprem, Myllong, Mynsong, ka dei lyngba ka jingïakhun ka jong u. Mynshuwa ka Ri Bhoi ka hap hapoh ka East Khasi Hills bad ki tip kum ka Ri Bhoi Subdivision. Bad kine ki poi ei ki la dawa ban pynkylla kyrteng noh ïa kata ka Ri Bhoi Subdivision sha ka Gorkha Subdivision. Bad kine ki long kiei kiei kiba ha katu ka por ki nongïalam jong ka KSU jong Bah Bul N Lyngdoh, Bah Herlam Bokwar bad kumta ter ter, kim lah ban shah bad ki hap ban mih madan ban ïakhun baroh shi snem lynter, haduh ba ki office, ki skul baroh shi snem ki khang, tad haduh ba kine ki mynder ri ki hap ban phet bak napoh ka bri jong u Hynñiewtrep. Kyntang ïa wai para samla, to ai ba kum ki para doh para snam kiba don kata ka jingkitkhlieh, ka jingïeit ïa ka jaitbynriew, ba ngin ym klet da lei lei ruh em, ba ngin ïai pyrto, ba ngin ïai bud ïa ki matti kiba kine ki nongïalam kiba mynshuwa ki jong ngi ki la leh na ka bynta ka bha ka miat ka jong ngi. Kumba la ong u samla Eric, ban lada, jin lada dei bym don u Bah Bul N Lyngdoh, ka mut ha kane ka sngi ngin ym ïoh pynlong ïa ka program, hynrei kin don da kiwei pat ki jaitbynriew kiban ïeng, kiban pynlong program, kiban pynlong hartal, kiban pynlong meeting ha kylleng ka sor Shillong. Ka dei ka kamram ka jong ngi ba ngin ithuh iwei pa iwei. Kam pher lada ka sorkar kam ithuh, kam pher lada ka sorkar ka kynthoh, hynrei lada u paidbah, lada ki paradoh parasnam baroh ki ithuh ki kynmaw, ka mut ka jaitbynriew ka jong ngi kam dei ka jaitbynriew kaba ïap, bad ka dei ka jaitbynriew kaba im, bad ka dei ka jaitbynriew ruh kaba ïakhun lane kata ka martial race. Tang lane ki kyntien ka jingïalang ha kaba une u nongïalam barim jong ka seng u la leh shibun bah ki kam kiba ïadei bad ban pynshngaiñ namar ka ri bad ka jaitbynriew. Hato kam dei sa ka kamram ka jong nga ka jong phi ba ngin leh ei namar ka daw bah jong ka ri bad ka jaitbynriew, namar ki dkhot jong ka jaitbynriew, ki para, ki hynmen, ki pyrsa bad ki pateng ki ban wan? Ka jingkylli nga buh ha phi bad sa leh kaei kaei kaba donkam, namar ba kum ka jaitbynriew ngi la klet lut ïa kiei kiei kiba ki riew shuwa ka jong ngi ki la leh. Kynmaw, wat lada ngi don la ka jong ka jong ka jingngeit, ngi don la ka jong ka jong ka jait ka kur, hynrei ngi don kawei pat ka jaitbynriew. Shano ngin leit lada ngi duh noh ïa kata ka jaitbynriew kaba kum ka Bri Hynñiewtrep ngi don? Ki nongwei nongar ki wan sha kane ka jaka ka jong ngi, ki don la ki jong ki jaka ki jong ki, lada ki shah beh nangne ki lah ban leit phai. Hynrei ma ngi kum ka jaitbynriew ngi don tang kane hi ka Bri Hynñiewtrep. Lada ma ngi nangne ngi shah beh, hato ngin leit shaei? Mano ban pdiang ïa ngi? Kynmaw bad puson ïa kita. Bad nga kynmaw ha ki por kiba nga dang khynnah, ki jingïathuhkhana ba ha ka jinglong nongïalam jong u Bah Bull, shibun kiei kiei ki jingtynjuh ki wan. Bad ha kine ki khyndiat bnai kiba la dep, nga don kawei ka jaka kaba ki riew shynrang mynshuwa ki ju rieh tyngen hangta. Bad kata ka dei ha Khlaw Malki, ha kaba mynshuwa ïa ki shynrang briew la ju wan thwet ïa la man ki thliew ïing, namar ba ki tieng ba u don u nongïalam uba shlur, uba shyrkhei, uba synkren ma u, kyrhuh ma u, la long kam. Bad nga sngew ban ai khublei shibun ïa ka Malki Circle kaba la lah, bad ïa ka KSU Seng Kmie kaba la lah ban pynïeng ïa une u motdur ban pynkynmaw ïa kiwei pat kiba la klet noh ïa une u riewshlur.